Ka tnat kam pohïing ka sorkar jylla ka la wanrah ïa ka hukum pynkynriah kam ïa ki heh pulit ba kynthup ïa ki Superintendent of Police bad kiwei pat namar ka jingwan ka election MP Lok Sabha. U Bah Sylvester Nongtnger, u SP ka East Khasi Hills, un leit ban shimti ïa ka kam kum u Commissioner jong ka 6 MLP Battalion Umran, katba u Bah Vivek Syiem, SP City, un leit shimti ïa ka kam kum u SP CID. Ha ka jaka u Bah Nongtnger yn wan shimti da u Rituraj Ravi, IPS, bad ha ka jaka u Bah Vivek pat yn shimti da u Pankaj Kumar Rajgania, IPS. Shuh shuh u Doktor Dara Aguagush pat un shimti ïa ka kam kum u SP ka West Garo Hills District, ha ka jaka u Abraham T Sangma kum u Commandant ka 2nd MLP Battalion. Na kane ka hukum ïa u Bah Banteilang Kharjana, u Deputy Commandant ka 5th MLP Battalion, Samamda, East Garo Hills District, la pynkynriah bad la thung ïa u kum u Additional SP ka South West Khasi Hills District, Mawkyrwat. U Bah Spear Singh Paslein, Deputy SP ka Ri Bhoi District, Nongpoh, la pynkynriah bad thung kum u Deputy SP ka East Jaintia Hills District, Khliehriat. Shuh shuh ïa u Anthony CH Momin, u Deputy SP ka East Garo Hills District, Williamnagar, la pynkynriah bad thung kum u SDPO ka Chokpot, South Garo Hills District, ha ka jaka u John Klitzer A Sangma. Ïa u Christian R Marak, Deputy SP ka West Garo Hills, Tura, la pynkynriah bad thung kum u Deputy SP ka East Garo Hills District, Williamnagar, ha ka jaka u Anthony CH Momin. Ïa u John Klitzer A Sangma, SDPO Chokpot, South Garo Hills, la pynkynriah bad thung kum u Deputy SP Police ka North Garo Hills, Resubelpara, ha ka jaka u Sylvester Raksam Marak, ïa uba la thung pat kum u Assistant Commandant ka 2nd MLP Battalion, ka Ghioragre, ka West Garo Hills District. U Bah Jeffrey W Shuting, Deputy SP City Shillong pat, u la shah pynkynriah bad thung kum u SDPO ka Mawshynrut, ha ka jaka u Isaac S Marak, bad ïa u Isaac S Marak la pynkynriah bad thung kum u Deputy SP ka East Khasi Hills, Shillong.